kawai na ki jinglong basno tanap jong kawa kalong ba kawa kasunang ya chakmat ba kamju phaidin shu nata si kwa banai min sem ki to ki parlo wat num phaidin asu thu hiya thapdeng ki jing sha pen shoi ban phaidin no blai ban phaidin no try Jesus Christ ban phaidin na ka jingat ka ba shisha ban phaidin na ka ban le ya ka mon jong blai bun se na ka jingat den ti kum ki Kristan si bun ki jing pen shoi ki wang na ka kam ga jam na yeng na sem na ki jinga ki ba pia kendu bat ki parlo na ki jinga ki ba pia kendu ha imlang sa lang ka jing sha kren ben ka jing sha kan tho a ki wen ande kwa ban ai mun sem ki ada long sakat balong lada jia sakat bajia long kum ka wa chunang ya chakma wat num phaidin shu kani ka dei ka jing hikai ka ba khong sam ka bau bleu ai jing hikai ngi na ka por sha ka por leng ba ka maryang bahaba menta la da philet shawa da phi i ba ka wa kanang tu ba kam ju phaidin kan mau bau bleu ai ka khubor e phi ba kwa e phi ban ai man sem e phi long kum ka wa wat num phaidin shu ha hebru klanong ka ba shiphau ka da khat ka ba lai pu pra ka tien jong blai ka ong han rei uta uba hok jonga unyai im da ka jingai han rei la da ukan ran no da din kamen sem jonga kam sngo bahashu u Jesus Christ ruang uta uba da yai na kan hadu ka bakut uta kan uban yo lagi ublai kwa yangi bangin im da ka jingai ide ban ya da ka jing shania ho blai nim dei ban shaktiang ban kan ran da din ublai kwa yangi ban long kum ki kun ki bashlu nomor ba u dan rekat ba ni nomor u un kashan borengi nim dei ban shakting nomor ublai long ka jing shai undan hasan da jongi unya le nam ta jongi ada ublai udan kaliang jongi manu balak ban le yang ka bible ka nomor kata kwa ban ai min sim ki parla wat num shakting ya Shaphrang tang ki khawput ki ba kan ran da din rei ki priu jong blai ki kun jong blai ki ya da ka jing shlo that show Jesus nong polong ba nong tam janai jong ka jing na jong blend ko thu phi parla tar hadu ni sai sham pa ko wai pa ka jing ka bless you. Such a beautiful